Ki jait kynthei kiba phi dei ban kyntait. Sngap bha. Ki jait kynthei kiba phi dei ban kyntait. Te shane paralok ngin pule lyngba ka kitab jong Sirak ka lynnong kaba 25 ka dkhot kaba 26 ka ong kumno. Lada kam leh kumba phi ong, khlad noh na ka. Sirak 25:26, lada kam leh kumba phi ong, khlad noh na ka. Kata ka mut ba, peit, nga kwah ban ai phi ïa mynta, nga kwah ban ai phi katto katne ki jait kynthei kiba phi dei ban kyntait, hynrei shuwa ïa kata phi dei ban hikai shuwa ïa ki. Namar ba hapoh ka Bri u Hynñiewtrep ka dustur, namar ba ka, naduh na ïing na sem. Naduh na ïing na sem ka long ka jinghikai ïa ka kynthei ban leh donbor, ban leh main, ban leh sarong halor u lang ba kmie la jong ka ïohi ba ka kmie kam burom hi re u kpa, nangta ka kmie kam burom ïa la u pyrsa la jong, pyrsa kurim la jong, kumjuh ka khun kam ju burom ïa la u lok la jong. La ka daw barabor ka long ka jinghikai hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, na ka daw ka jingkohnguh dustur jong ngi ki Khasi. Te mynta nga kwah ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat, sngewtynnat ban sngap ïa ka Aphira Channel, nga kwah ban ai phi ka jinghikai katto katne tylli, ka jingshisha ka jingmut, ngam sngewdei ban ong ka jinghikai, ka jingai jingmut, katto katne ki jait kynthei kiba phi dei ban kyntait shisyndon na ka jingim jong phi. Hynrei kaba nyngkong phi ka long ba phi dei ban hikai shuwa ïa ki, kren pynsngewthuh ïa ki, lada ki dang leh kajuh shi kajuh, kynmaw ba phi dei beit shisyndon ban kyntait ïa kum kita ki jait kynthei kiba sait lah ïa phi ïa ka jingïalam lane ïa ka jingpyni lynti wat hadien ba phi ïeit ïa kum kine ki jait kynthei. Kaba nyngkong, ka kynthei kaba leh donbor. Sngap bha, ka kynthei kaba leh donbor. Phi ïohi ne em ïa kum kino ki kynthei kiba leh donbor ha ïing ha sem hapoh ka Bri u Hynñiewtrep? Don shibun ki kynthei kiba leh donbor halor u tnga la jong, halor u samla la jong, don ruh haba dang ïalang samla, don shibun ki samla shynrang kiba shah pynïaid, kiba shah control ha ka samla la jong, peit, kiba shah pynïaid lane kiba shah leh baheh, kiba shah leh sarong. Ka kynthei ka leh man leh, ka leh mon, ka leh ka jait pa ka jait ïa une u samla, ïa une u shynrang. Hynrei une u shynrang pat na ka daw um ïoh ïa ka jingai jingmut kiba shisha kiba thikna, u shah shisha, u leh shi leh katba ong ka kynthei, u jem rngi u jem daw bad u da shisha, ka pynlong ïa u, ïa kane ka samla ban ïeh noh ïa u. Hynrei na kata ka daw phi ki paralok kiba sngap ïa ka Aphira Channel, te tip mynta ba lada ka kynthei ka leh donbor ïa phi, kam kohnguh ïa phi, ka leh main, ka leh sarong ha khmat jong phi, ïa kum kata ka kynthei phi dei ban kyntait shisyndon. Namar balei? Ngi pule napoh ka kitab shithi ba nyngkong jong sha u Timothi ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 9. Ka long kaba sniew, kaba i sait met ïa ka kynthei ban leh donbor, ban leh donbor, sngap bha, ban leh donbor bad ban long nonghikai ha khmat u tnga la jong. Sngewbha mynta, lada naduh mynta ba phi dang ïalang bad ka, ka leh donbor ha khmat jong phi, ka leh nonghikai ha khmat jong phi, kaei ka jingeh kaba, kaei ka jingkhmih lynti kaba phi tharai ba kan ym leh hadien habud ynda phi la ïa shong bad ka? Lada ka leh mynta, ka leh kumjuh lashai lashisngi ruh. Nangta ka daw phi dei ban hikai ïa ka, pyni ïa ka ïa ka lynti kaba dei, bad lada kam treh ban kohnguh ïa phi, shisyndon kyntait ïa kum kane ka kynthei. Namar balei? Lada ngi pule na ka kitab u Sirak ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 25 hi ka ong kumno. Wat aili ïa ka um, wat ai lynti ïa ka um, bad wat aili ïa u thylliej ka kynthei kaba leh kynshdud. Wat aili ïa ka um, wat aili ïa u thylliej ka kynthei kaba leh kynshdud. Lada ka samla jong phi ka leh kynshdud, ka leh man leh, ka sngew kren heh, ka kren sarong ïa phi, sneng ïa ka, pyni ïa ka, lada kam kohnguh ïa phi, lada ka leh man leh ïa phi, wat hadien ba phi ïeit ïa ka, shisyndon phi dei ban kyntait noh ïa ka na ka jingim ka jong phi. Ïa sngew ne em? Te mynta, namar balei? Lada ngi pule napoh ka kitab Phawar ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 23, ka ong kumno, ka dkhot kaba 23 kumno ba, u briew uba ïoh ïa ka tnga kaba bha em, u paw khmat ha ki shnong ka thaw. Mynta peit, hapoh ha shnong ha thaw jong phi, ka don ka jingjia ha kaba uwei u rangbah shnong u shah beh, u shah beh ha la ka lok la jong. Pyrkhat, u rangbah shnong u pynïaid ïa ka kam shnong, u shim ïa ka rai hapoh ka dorbar shnong, u shim ïa ka rai hapoh ka dorbar shnong. Bad haba u leit phai sha ïing, kata ka rai kaba u shim, ka lok jong u kam sngewtynnat, bad kane ka lok ka beh noh ïa u, me wan sah shane, tang ka ïing ka sem, me wan shu sah hangne, kata me ban leh heh ïa nga. Phet pha, leit pha sha ïing kur pha, mynta. Kane ka lok ka beh noh ïa phi. Ka tnga kaba bha, u briew uba ïoh ïa ka tnga kaba bha, u paw khmat ha ki khyrdop shnong. Mynta lada kane ka samla jong phi ka pynjem rngiew, ka pynjem daw ïa phi, naduh ba phi dang ïalang bad ka, ka kren ïa phi kane katai, ka kren ïa phi kane katai, phi la sngewthuh lypa ba kam long kaba bha ïa ka lawei ka jong phi, phin sa jem rngiew, phin sa jem daw, kumba long bun na hapoh ki Bri Hynñiewtrep. Bun na ki rangbah kur, ki leh sarong shane shatai, ki pynïaid ïa ka kur, ki pynïaid ïa kane katai, ha ïing kur ki leh main, ki leh main, hynrei ha ïing lok pat ki jem rngiew, ki jem khnap, ki hap pyndem ha khmat ka lok la jong, ha khmat ka kiaw la jong. Phim dei ban long kumta ko paralok ba ïeit jong nga, phi dei ki paralok ba ïeit jong nga, ki paralok kiba nga shaniah, ki paralok kiba nga don ka jingkyrmen hapoh jong phi, ba phin long shisha u rangbah jong ka ïing ka sem na kata ka daw. Phim dei ban shah synshar ha ka kynthei. Lada ka leh men leh ïa phi. Namar balei? Phi dawa, phi dawa, phi ki shynrang nga tip, phi ki shynrang kiba sngewtynnat ïa ka Aphira Channel, phi dei ki shynrang kiba bha, phi dei ki shynrang kiba sngewtynnat, phi dei ki shynrang kiba dap ïa ka ram, ïa ka daw, ïa ka man shynrang. Na kata ka daw phi donkam ban long ki briew kiba paw khmat lashai lashisngi ha ki khyrdop shnong. Na kata ka daw donkam ban ïoh ban jied lypa ïa ka kynthei kaba stad, jied lypa ïa ka kynthei kaba burom bad kaba ïeit ïa phi. Kata ka daw lada kam leh kumba phi ong, khlad noh na ka. Mynta kaba ar, ka kynthei kaba sniew ktien, kaba sniew jinglong, ka kynthei kaba sniew ktien bad kaba sniew jinglong. Ngi pule na ka kitab u Sirak ka lynnong kaba 25. Ngi shem ba kumno, ba uwei u rangbah, ha, uwei u rangbah u kthang mynsiem, u ong kumno ba, kham lah ban shong bad ka dngiem, u ïak jakor bad ki mrad khlaw, ha khlaw ha btap, ban ïa kaba shong bad ka tnga kaba sniew. Kham lah ban shong u ïak jakor ka briew bad ki dngiem ki mrad sha khlaw, sha khlaw, ban ïa kaba shong bad ka tnga kaba sniew. Shuh shuh u ong ba ka pynlong ïa u rangbah ban jaituh trei, ka pynlong ïa u rangbah ban jem rngiew, ban jem daw, ban die, ban ud kthang mynsiem, bad u ud kthang mynsiem, ud shi ud kthang mynsiem, ka lok jong nga ka long mynta, ba ka lok jong nga ka long mynta, ba ka lok jong nga ka long mynta. Phi ju sngew em na ka por sha ka por ba bun ki rangbah ki ud, ba u shah lehbeiñ, ba shah lehbeiñ ka lok, ka lok kam burom, kam burom, ka leh kumne, ka leh kumtai. Ki ud kthang mynsiem ha la ki paralok la jong, kumba ong ktien U Blei, kitab Sirak ka lynnong kaba 25. Namar balei? Ki ïoh ïa ka tnga kaba sniew ktien, ki ïoh ïa ka tnga kaba sniew jinglong. Na kata ka daw, lada ka samla jong phi ka long kaba sniew ktien, lada ka samla jong phi ka long kaba sniew jinglong, kyntait ïa kum kane ka kynthei. Hikai ïa ka ba lada kam treh ban kohnguh ïa kaei ba phi ong, kyntait ïa kum kane ka kynthei. Mynta ngi pule shuh shuh ba mynta ngi poi kaba lai dei. Lada phi ïoh ïa ka samla kaba jaituh. Sngap ha, lada phi ïoh ïa ka samla kaba jaituh, kyntait shisyndon. Ha kum kane ka por mynta ha kaba kane ka women empowerment ka la long kaba khlaiñ, ka long kaba saisoh, bad ka long kaba la khlaiñ haduh katta katta in the political term. Kata ka mut ba only in the political term. Ka mut ba hapoh ka, nga tip phi lah ne em sngewthuh, ha, ba nga ong only in the political term. Ka mut ba ha ki lain politik, ki kynthei ki long kiba leh donbor, kiba khlaiñ bor, kata ka women empowerment lane kata ka jingpynkup bor ha ki kynthei ka long kaba kordor, ka long kaba jur haduh katta katta. Na kata ka daw, ha kum kine ki por, ha kum kine ki por ba mynta ka kynthei ka ong ba, balei ngi ki kynthei ngi hap ban trei, balei ngi kynthei tang ngi kynthei ba hap shait ja, ba ngi tang kynthei ba hap shait tiar, hap leh kane katai, balei ki shynrang ki shong peit TV, balei ki shynrang ki leh kane ki leh katai. Hooid, phi ki shynrang kiba bha, ki shynrang kiba riewblei, ki shynrang kiba don ïa ka main kaba iktiar kaba bha, phi dei ban kohnguh. Kata ka mut ba ha ki khep ki khep nga ong ïa phi, phi dei ban burom ïa ka jingong ka samla la jong, burom ïa ka jingong jong ka tnga la jong, namar ba phi dei kam ban ïeit ïa ka kumba phi ïeit ïa la ka met la jong. Kata ka mut ba phi dei ban ïarap kam ïa ka barabor na ka por sha ka por ha kaba dei ban ïarap. Hynrei ba don shibun bad kum ki kynthei kiba ong ba ngim dei shuh ban trei shitom, lane ngim dei shuh ban leh kane, ngim dei shuh ban leh katai, u tnga jong nga u dei ban pynbiang ïa nga ka nongtrei. U dei ban pynbiang ïa nga ïa kane katai, ïa kane katai, ïa kane katai. Um dei, ngam dei ban trei ei ruh em, nga shong ba hiang, ngam donkam, haba ngam ja bam da sha moit, ngam dei hi ruh ban thad kti sha moit la jong, pylleng la jong, bym dei hi ruh ban sait ïa u tnga la jong ruh, bym dei hi ruh ban pynkhat ja, bym dei hi ruh ban leh kane katai, namar ba la la don kata ka women empowerment, women equality, gender equality. Peit, kum kane ka kynthei kaba kren main kumne phi dei ban kyntait shisyndon. Namar balei? Lada ngi pule na kitab Phawar ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 3 ter ter ka ong kumno, ka kynthei kaba stad, sngap ha, ka kynthei kaba stad, ka kynthei kaba bha, ka kynthei kaba lui lui, ka long kaba trei shitom bad kaba smat ban trei shitom, ka khie dang step phyrngap bad ka pynbiang ïa ki kam ki jam na ka bynta u tnga jong ka bad u suk u saiñ, u paw khmat ha ki khyrdop shnong. Peit, ka kynthei kaba stad ka smat ban trei shitom shibun. Lada ka samla jong phi ka long kaba jaituh bad ka leh heh ïa phi bad ka ud ïa phi ba u lashai lashisngi u dei ban pynbiang ïa ka, phi dei ban pynbiang ïa ka ïa ki nongtrei, kam dei ban sait ïa ka pdiang la jong, kam dei ban sait hi ruh ïa ka pdiang jong phi, kam dei ban khat ja ïa phi, kam dei ban leh ïa kine kitai. Kum kine kynthei kaba leh ba heh, kum kine kynthei kyntait naduh mynta ba ka long kynthei kaba sniew na ka bynta jong phi. Phi lah pynkheiñ ïa ka saiñdur ka saiñ long briew man briew kaba U Blei u la buh ha sla pyrthei lada phi leh tam ïa kaei kaba ngi la dep ïakren mynta. Shuh shuh mynta, ngi phi kata ngi la poi ha ka bynta kaba saw dei. To, mynta kaba saw ka long ba phi dei ban kyntait ïa ka kynthei kaba pynkthang mynsiem ïa phi. Lada phi don ïa ka samla, lada phi don ïa kane ka samla kaba phi ïalang mynta lane kaba phi dang ïalang mynta, bad kane ka samla ka pynkthang mynsiem ïa phi haduh katta katta. Khie mynstep ruh kthang mynsiem, shuwa ban thiah ruh kthang mynsiem, bam ja ruh kthang mynsiem. Nga ong ïa phi, Nga la don shibun ki paralok kiba phone ïa nga na ka por sha ka por, na jan bad na jngai, na ka baroh ki nongkyndong, na shibun ki thaiñ hapoh ka Bri Hynñiewtrep ki phone ïa nga bad ki ud kthang mynsiem ban leit trei ruh kim treh, ban bam ja ruh kim bang shuh, ban leh kano kano ka kam ruh kim bang shuh, namar balei? Haba ka jingïadei samla jong ki, ki ïoh ïa ka samla kaba pynkthang mynsiem ïa ki. Kum kane ka kynthei ngan ong ïa phi, phi dei ban kyntait ïa ka shisyndon. Namar balei? Ngi pule napoh ka kitab Genesis ka lynnong kaba 24. Ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 67 ka ong kumno ba hadien ba u Isak u la ïashong, lane hadien ka jingïoh tnga jong u Isak ïa ka Rebeka, ka jingdon jong kane ka kynthei ka Rebeka ka pyntngen ïa u hadien ka jingïap ka kmie jong u. Peit, ka pyntngen, ka kynthei ka pyntngen ïa u haba u, balei, u shna ïa ka im na ka bynta u Adam. Namar balei? U i kynja, u i u don tang marwei, u shna ïa ka kynthei khnang ba un tngen. Mynta lada ka kynthei ka samla jong phi kaba phi ïalang ka pyntngen, ka pynjynjar ïa phi, ka pynsngewsih ïa phi, phim nang ban trei, phim nang ban bam ja, kum kane ka kynthei ngan ong ïa phi, phi dei ban kyntait ïa ka syndon. Nga tip ba phi ïeit ïa ka, hynrei ka jem rngiew ka jem daw ïa phi, phim dei ban ïalang kum kane ka kynthei, kyntait ïa ka shisyndon. Sneng kraw ïa ka, pyni ïa ka ïa kaba phi dei ban pyni. Lada kam treh ban kohnguh ïa phi, nga tip ba phi dei ba phi ïeit pat ïa ka, phim dei ban lehkai, ban leh beiñ ïa ka. Lada leh beiñ ïa ka ha kito kiwei ki por, ha kiwei ki video nga la ong ïa phi, te ka sa long kaba sniew. Hynrei la pyni ïa ka ïa kaei kaba phi dei ban leh, bad lada ka kyntait ïa phi shisyndon phi dei, lada kam treh ban kohnguh, ka kyntait ïa ka jingong jong phi, kyntait ïa kum kane ka jait kynthei. So mynta ngin poi sha ka bynta kaba san. Ngin poi sha ka bynta kaba san. Te lada phi don ïa kata ka samla kaba phim sngew ïalong kawei, shu buh mynta. Peit, hapoh ka Bri Hynñiewtrep, ka kynthei ka leh maiñ, ka leh sarong, ka leh baheh ïa u shynrang na ka por sha ka por. Kumba ka leh baheh ïa u para lajong, ïa u hynmen lajong, kumba ka kmie jong ka ka leh baheh ïa u kpa jong ka, kumba ka kmie jong ka ka leh baheh ïa u pyrsa, ka long ïa la u pyrsa, ïa la u pyrsa kurim, bad ka leh, men leh kumne, ka ruh ka ïohi kum kane ka saiñdur bad ka leh kajuh. Na kata ka daw lada phi don ïa ka samla kaba phim lah ban ïalong kawei, ka ka long da kumwei, phi phi long da kumwei. Phi kwah ban leh ïa kane, ka ka leh ïa kane, bad phim lah ban ïalong kawei. Phi kwah ban leh ïa kane, kam treh ban leh ïa, kam treh ban kohnguh ïa phi, bad ka leh la ka jong ka lynti, ka mut ba don ar lynti ha kum kane ka khyllipmat. Shisyndon ïa kum kane ka jait kynthei phi dei ban kyntait ïa ka. Ngi pule napoh ka kot ka niam ka pyrkhat u Khasi ka sla kaba 37 da u H O Mawrie u ong kumno ba ha u Khasi kata ka jingïalong kawei hapdeng ka kynthei bad u shynrang ka long kaba ym lah ban ïakren da lei lei. Kata ka mut ba katkum ka jingpyrkhat ka dustur u Khasi ba ka kynthei bad u shynrang kim lah ban ïalong kawei da lei lei ruh em. Kim lah ban long da lei lei ruh em, namar ba ki long ar na shiliang kur. Peit, u rangbah u hap ban peit ïa ka kur lajong, ka kynthei ka hap ban kohnguh ïa la u kñi lajong, ka hap ban peit ïa la ka kur lajong. Katkum kata ka rukom ka jinghikai ka dustur u Khasi, kim lah ban ïalong kawei. Peit, ngan ong ïa phi napoh, ngi pule napoh ka gospel jong Markus ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 8. Ka ong kumno ba u shynrang bad ka kynthei hadien ka jingïathoh shongkurim jong ki, ki ïalong kawei. Ki ïalong kawei. Bad ïa kaba U Blei u la pynïateh, u briew um lah ban ïakhlad. Ka mut ba kita kine ki la ïalong kawei. Lada phi ïa sngew ba kane ka jingïalang samla jong phi, phim lah ban ïalong kawei bad kane ka kynthei. Kane ka kynthei ka kwah ban kohnguh ïa ka dustur. Bad kum ine i kynthei ka bym treh ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, napoh ka Aphira Channel kam pynshlur ba phin ïalang bad kum kane ka kynthei. Na hynrei nga ong ïa phi na ka por sha ka por bun napoh ki kynthei hapoh ka Bri Hynñiewtrep, u kpa lajong ki jem rngiew jem daw, ka kmie kam ju burom, na kata ka daw kim ïoh ïa ka jinghikai kaba thikna. Hynrei na kata ka daw phi kum u samla uba ïoh ïa ka jingmut lyngba ka Aphira Channel, phi dei ban hikai lane ban ai jingmut ïa ka samla, bad lada ka kam treh ban kohnguh ïa phi, te phi dei ban kyntait ïa ka. Namar balei ki shithi ba nyngkong Petrus ba 3, lynnong ba 3 dkhot ba nyngkong ka ong ba ka tnga ka dei ban burom ban kohnguh ïa la u tnga lajong. Mynta naduh ba dang ïalang phi dei ban hikai ïa ka ba ka dei ban kohnguh ïa phi, ka dei ban leh ïa kaei kaba phi dei ban ong haba phi ïeit ïa ka, haba namar ba phi dei ban long rangbah na ha ka jingïadei jong phi. Namar balei, ym dei ba nga kren ïa phi na ka por, tang na ka ktien jong U Blei. Lada ngi peit napoh from the psychological perspective, kata ka mut ba lada ka shynrang ka kynthei hi kam burom ïa la u samla lajong, kam nang ban ïeit ïa u, bad lada ka ïoh ïa uwei pat u shynrang uba eh daw, uba eh rngiew, uba lah ban teh lakam ïa ka, uba lah ban control ïa ka, kan ïeit ïa kum uta u jait shynrang. Phi don, phi ïohsngew ne em ïa kata ka ktien kaba ong, "Every good girl loves a bad guy"? Peit, ki kynthei kiba bha, ki kynthei kiba lui lui, ki ïeit barabor ïa u briew u sniew jinglong. lane u shynrang uba, ïa u shynrang uba kam kai. Namar balei? Phi, une u shynrang uba kam kai, une u shynrang uba leh shalak kumne kumtai, u don ïa kata ka main ban synshar ïa ka kynthei, u don ïa kata ka main ban pynïaid ïa ka kynthei. Bad ka kynthei barabor ka long submissive lane ka long ka pyndem ïa ka jingong, ïa ka jingleh jong une u shynrang uba shalak, jong une u shynrang uba kam kai. Na kata daw phi u samla napoh ka uba ïasngewtynnat ïa ka jinghikai napoh ka Aphira Channel, wat ju ailad da lei lei. Lada kam leh kumba phi ong, phi ïeit ïa ka, phi hikai ïa ka, phi long u shynrang uba tieng burom ïa U Blei, bad lada kam kohnguh ïa kaei kaba phi ong, dei kyntait beit ïa ka shisyndon. Khublei shibun paralok. Kane ka dei ka bynta kaba nyngkong ïa ki kynthei kiba phi dei ban kyntait. Share ïa ka sha kiwei pat ki paralok. Ki dei ban tip ïa kane kaei, ko ïa kino kynthei ba dei ban ïeit, ïa kino kynthei dei ban kyntait. Sa ïakren ha kiwei pat ki por. Khublei. Sa ïakynduh pat.